Ka airplane ka bam ya ka umpnyang ya ka bangimpoy perkat. Tingay niya. Ko blay shibon ay piki subscribers baro ki baju sutra page video sa kini channel Storyteller London. Ya ka airplane omdon weiru bom tip. Baro ki bayat tip sudah. Kanu keri ka ba don bun tam ki airplane tma. Kata kadai keri ka ba climber tam bat keri ka ba rus patam. Bat ka airplane ka dairu ka jing thau balashna do brio. Bat ka jing thau ka bastetam ka balong mensyong brio. Ka airplane ka laban herstet hadu. Nyojar laispan riusan kilometer ka chikenta. Ka airplane ka bahetam ka kiadu. Laispa kendai pun riuton. Ka jingjrong ka day arspa laipu put. Shipon si. Kalaban kit hadu sanspan riuputon. Bad kadon hadu praspa sanpulai sit. Naga bentaki praspa sanpulai ngut ki passenger. Wadla ya ka airplane ya tip habaro nre lada kelipat. Hatu ka airplane ka bam da ka eili. Kambon kia jubab da ka baong. Ka airplane ka bam ya ka petrol number 1. Om kaju ka petrol babam daki kali. Namar ka petrol babam daki kali kadai ka numberar. Don pat kibong baka airplane ka bam da ka gas. Don ru kibong baka airplane ka laban bam. Daga diesel namar baka day ka bahe. Kita haneng kidai kibalaj sudah kamdai. Ka jingkeli ka ong. Hatu ka airplane ka bam dakai. Lada kamdai ka petrol ka diesel berkagas. Senap hang ni ngan ya tu ya pi ya ka ka jajum penyang. Ya ka ba ka airplane ka bam. Bat kata kadai ka umpenyang ya ka bangim jupoi perkat. Bat ya ka umpnyang ya ka bangi keng bakade. Ka umpnyang ka ba kamtat bat ka ba kampo ya baro. Bat ka jubab ya kata gade. Ka airplane ka bam da ka umpnyang syarak. Lada keli balai ka airplane ka bam da umpnyang syarak. Ka jubab nauniu bhai bat ka deru ka jingsya kalong. Ka petrol ka statement kemding. Ka gas ka kamstet susu ban kemding. Ka diesel ruka stet ban kemding. Ka baka umpnyang syarak bat ka suki ban kemding. Kumta lajit ya ka umpnyang syarak. Naga benta ki airplane. Ka gas tang maria pruit kendok jeng pruit la kemding. Ka petrol maria tebe da iding kendok ka kemding. Ha company yang syarak pat lada pibret yo kendok jeng pruit ba meding. Kading kalip. Te parlok lada pirang ko asyu ban yo skau yo kum kini ke jajing keli ke ba pitip. Henry ke ba pimpoy perkat. Sa comments. Next. Lada pistonat ke channel junga sa itu lam ki parlok jongpi. Lada pim stonat sa itu yang Storyteller London.